Parolog bait hagani ka por ngawan sipi ban ai hagani ka khubor Good Friday hagani ka sngi ringkat ka jing duai bangin nang yo ya ka bor ka batmai bangin nang im bat bangin nang ya seprang haga jing im ka jongi bat bangin nang la bani khun bani ksaj haga jing im ka ba man la ka sngi kat bangin nang ring bat nginang penhiar mensim hagani ka perthai bat shwa bangin ya chakmat nga shukwa ban puli sidakhat hagani ka por na ka gospel kat kumu yonis ka lenong ka bakhat wei ka khot ka ba sanpho ki kintin ki ba ongkum ni ka long ka ba mentoy ba wei u briu un yap na ka benta ki pajba shisha arajar snem menshwa haga ba kum kani ka por u Jesus Christ u bolong u nong penim jongani ka perthai ula yap halor ka ding pna naga benta ki khon benriu hasatlak kani ka perthai ula yap naga benta jonga bat jongpi kaladan ka wei ka jingi thu khana bahaga snem khat khandai spa sanpu ar u Reverend John Moore ubadai u pastor jongga Balang Baptist hakaway ka kat ling duriaw kabadan a Glasgow a Scotland uni u pastor ulalej banjungo yo weu samla ubabla hagata ka kat ling duriaw hagata ka snong ulalej banjungo yo niu samla ubadan hapadeng ka jingsitom ka bajur bau tiak pang ha hospital baru niu pastor bau syong hasenda jong ka jing tiak pang jong niu samla ulayo bania selok badu badaga por ka bolai selok ula peni hu ya ka kot lingkedop ka bala tho syapang ka jing yai lenti ka jong pilgrim bad ula peni ru ya ka dur ka jong tau pilgrim bau kit ya ka jingkit ka bakhia ha ka met ka jong bad ukit ya ka tat hadu bau nalej ban IT ya ka ta ka jingkit ka bakhia hau nongpen emu jong u Jesus Christ bad ha ka ta ka jingi selok uni u pastor ula ong yu tau samla baga ei ka bau ni unong yai pilgrim ukit kadai ka ba mangi ki briu ngi kit ye gi jinge ye gi jingpang ye gi jing sitom ye gi jing jinjar ga jingim ga jongi ga ba man ga sing bad ulai thu shapang yeladiru ba kumnu kit ye gi jinge ha ga jingim tat hadu bau lej ban IT ye kita gi jinge ga jungu ha ga dingpna ka ba don ha Calvary baru pastor ula keli atau samla ko samla hatu mapiru pikit ye gi jinge ha ga jingim ga jongpi atau pastor atau samla ula kongo ga kli wong hooj pastor ngaru nga kit ye gi jinge ha ga jingim ga jong bat ha ga jinge selok u Reverend John Moore ula yolat ban ya lamlenti bat ban kedo yo ni samla sya ka dingpna ka badon ha Calvary ndai ga ba khamsung tanat susu kolong bau Reverend John Moore hadin ke jinge selok ka ba jeliu ba nu samla ula thau ya ka wei ka jingruai ka ba paunam ka jong ka ba kerteng burdens are lifted at Calvary ya gi jinge baro laweng haga dingpna halo lom Calvary hagini ki khendiat sngi ngalayo lat bania kren but way na ki parlok ki bajan ki jonga i Reverend Moody Alan Wood Linkhoy but hakata ga jinge kren ngilai kan mau sapang ki por ki bala lej no men bangi nang don ha school ha sinat English school but ila pen kan mau yanga bakat nu ka mensim ka jongi ka kende ka kyu but ka donot ka umlin hagapor ba i Miss Eileen Pariat i nongtem piano jong ka school ka jong i ka sinat English school i tem ya ka jingwai burdens
are lifted at Calvary. Haman bangin long ya ka jingduai step haswa bangin rung seki kamera kelas ki jongi. Ngikan mau i ya ka tu ka jingduai. Bat kene ka jingduai ka deru ka ba ngapusan kerpang hagane ka Good Friday jong gani ka senam arajar arpuar. Hoy ka jing yesem ka jong Reverend John Moore bat uni usamla ka de ka jing yesem ka ba marmet ka ba markmat ka jongki. Hendrei ki paralog ba i ka ding pna halo lom Calvary. Kamdei tang nagabanta uwei ubriu simet lani nagabanta ka wei ka briu simet. Ka jing sa sitom bat ka jing yap ka jong Jesus Christ halo ka ding pna lo lom Calvary. Kamdei tang nagabanta uwei lani ka wei ka briu. Hendrei u Jisu la sa sitom bat ulai yap halo ka ding pna nagabanta ka imlang ka salang, nagabanta ki nong song snong, nagabanta ki khon benriu has setlak ka Pyrtuh. Ka jingyap, ka jong Jesus Christ halo lom Calvary, kamkut, tang haki kenro, tang haki sau kenro jong ka wei ka long yeng, kamkut tang haga jingim ka jong wei briu, ni ka wei ka briu. Hendrei, ka jingya lenti ka jong Jesus Christ hagani ka Pyrtuh. Nado bau sedang ban yalap ya ka khubor ka babha. Hado ba unda poi ban ba ya ka ding pna hau lom Calvary. Lenter lenti ukit uba ya ka jing'e jong ki riu kan thei. Ukit uba ya ka jing linyar jong ki khon swet ki khon rangli. Ukit uba ya ka jing ot ya ka jing yam jong ki baduk ki batngan. Ukit uba ya ka jing ling a ya ka jing pisa ya ka jing khuslai jong ki ba pang ki ba sitom. Ukit uba ya ka jingkit ka jonga ka jongpi ya ka jingkit jong ka imlang ka salang ka jonga ka jongpi. Abangi puli ya ki sautli ki gospel na ka ktien ka jong blay na ka Bible. Kini ki yathu khana yangi. Sapang ki kamba ki ba kraw ki bau Jisu la le men bau dang dan na ka Pyrtuh. Bat kini ki kamba ki shat phalang ya ka jinglong ya ka jingman jong ka imlang ka salang ha ka tu ka juk ka bau Jisu im. U Jisu upen khot ye ki ba pangyang tho ni. Upen kia, upen ya ki ba pangyap silyang ki ba deko, upen pet ya ki kmat jong ki mamat la. Bat kini ki kamba ki jong Jisu, ki yathu yangi ba hagapor ka jong Jisu ki ba bun ba ki briu. Kimla ban yo ya ka koit ka kia bat ka sumar pang ka ba biang na ka benta jong ki. Haki gospel la yathu ru yangi. Bau Jisu ubasa ye ki san hajar ngut ki briu ki batngan ki briu ki baduk ki bakerdo ki bamdan watang ka bam bakin bam chisin chisngi haga jingim ka jongki. Bau Jisu le ye ka kamba na ka benta jongki. Bat ka ba kham sungtanat ka long baki kamba ki bau Jisu le ki mi na ka mensim jong ka jing sngolam bat ka jing tiplam. Jisu yang banyada nagabenta katu ka nong Samaria kabalajan sya lentem mau haki rangba jiu. Mangide bantip ya kani ka jingsi sabu Jisu im hagapor haka imlang ka salang haga baki briu ki kenpo ba ya ki kenthei. Bad ya kata ngimpla wat hagani ka spa snem ka ba arfu weiru ka imlang ka salang kadang kenpo yaki kentai. Hendrei ka khubor Good Friday. Ka pinkan mau yangi baga don ka jingkermen hau Jesus Christ. Ka don ka jingkermen haga dingpna halo lom Calvary.
But haga ding pna ha lo lom Calvary la wenglut ye ki jingkit ki ba khia ki jong haga jing im ga jong. U Jesus Christ u balayap alo ga ding pna ha Calvary. U shem ba u nget ba ka kam ka ba kongsan ba un le aga jing im ga jong u. Ka long ban pen tengen ye ki brio. Ban weng ye ki jing e ki jong ki. Ka kam ka ba kongsan ka ba u dei ban le aga jing im ga jong u. Ka long ban ai pat haki ye ka jing im ka ba tmai. Ban ai bor biang ye ki ba kila ban im hapdeng ka jing sha nyobeng hapdeng ka jing sha kentat hapdeng ki jing pang bat ki jing sitom. U Jisu dan por ban ye len temau. U Jisu dan por ban penrem yano. Hindrai kata kamut. Bau Jisu pediang ye ki kam runar bat ye ki kam baman em. Bat kawi ka nuksa ka ba kraw. Ka ba ngila ban ai. Ha ka ba idei ba kata kalong. Bau Jisu haswa bau nek ban bam ja bat usak hayas. Ula keli ya usak hayas. Ula hukum ya usak hayas. Wang ko sak hayas. Lada dan kanu ba mela simtam na ka kajna ba me krong na kibrio. Ka ba mut lada mela bamsap. Kelet pen pai shwa ya kata. Kelet pen kuat shwa ya kata. Bat ngin saya bam jamit. Ringkat bat me. Bat ngan pen kuat. Daki kentin ki jong Jisui. Bau ong. Tuan pi hanga baro ki ba taj bat ki ba kia ka jingkit. Dengan penjam ye pi. Kumtagi paralog. Burdens are lifted at Calvary. Ye ki jinge, ye ki jingkit ki ba kia ki jonga ki jong pi. La weng ha ka ding pna halo lum Calvary. Amen.